Shubor Nakashlam Jong Nongsan Hima. President ka Voice of the People Party uba Adan Basaimat, ulaong ha upra haba urung ha kamra jong Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ban ai khublei uba Shimborlang Renja uba Shimti ya kashuki CEM. Hadian ba uladap ong ha upra uba Adan ulalit khublei ningkong ya uba Shimborlang Renja uba Shong hashuki CEM. Hadian kata ula ai khublei ki MDC ki bidang syajiat ki bala Shong ha kamra u CEM.